Tosasian pa ini ka step ni singwan. Diang ni pi baro ki bala ban page ban jo i lingbaga ni ka Good News TV jong ka jingseng samla K.J.P Synod Sepngi. Teni ka por shwa manginyo ban stang ngin ya pendem haga jing duai. Sasisian boleh berpasi babdeng ni singwan aingu imi ku try na penyo angi ku try ni ka lat banginyo pat ablay ban syukri ban pendon burom ni me. Kom tangi duai imi ku try bagi aka baro pangin siyo man ditay man slok kam tam ling banag tin ka jong me ko try kana long shisha ko try ka banlong ka jing bam ni ka jingim ka jongi ka bagan jaman sim pangin ang laban syakri me kisngi ki por ka jingim ka jongi padang ko try ka jing dua jong syakri borit jong me haka kyrteng me Jesus ni dua kini baro amen. Hang ni step komenta ngin wanlam chapi ya ka wei pat ka benta ni ka tin ka jong blei ka bangila ban syem ni ka gospel Ioannis ka lenong ba khatsan kat khot na ka baningkong baong mangangalong uding sowan basisya pat ukpa jonga ulong unong sumar briso bat kani Ka Ktien mangangalong uding sowan kidan hinyaw tuli kiba U Jisu Khrist upen pawiladi kabaningkong kabaw ukren sa pangiladi ba uday uong ngalong ukpu ka jingim kabaar ngalong ka jingshay jonga perthay kabalay ngalong ka lenti ka jingsisya bat ka jingim kabasaw kabuang ngalong ka jingkhang kabasan kabuang ngalong ka jingmipat bat ka jingim kabahan riu ngalong unong ap lang brot ubabha bat kabahnyo kaday kani kabaong ngalong uding sowan ubasisya kani kalong ka parsi kabaw Jesus Christ o Lyngdoh na baro ki benta jong ka jingim jongi kabaman lagasngi pila banyo i kamangal debat ong mentan don kibaw shim nagadur jong ki ding nagadur jong ki mrat na baro ki jingtao ki badon hangni po sla perthai pag agani ka benta agani ka lenong ba khatsan ka gospel Ioannis ushimru na ka parsi jong uding sowan pagkat khot ka baala da pinpuli hang tu ka ukren U Jesus Christ ukren hakisen ran ge jong u da ka ba u Lyngdoh ki agboong baga tanat baro bahanga ka bom seiso ungorno maka tanat baro ka ba seiso uklat ya ka bagan yo seiso kambun hagani ka benta ngilaro bansim kum ga jingmaham bat ka jinghikai gitu U Jesus Khrist nagbenta jong gibanget bat nagbenta ki sanran gi jong u hagba uang bakata ka tanat baro ka badon how new ding sa wan ka bom seiso ungorno bat ka tanat baro ka ba seiso uklat ya ka bagan yo seiso kambun bakat khot ka ba saw U Jesus Khrist ukot ya ki senran ki jong u khot ya ki banget ki jong u abong tuyay ne hanga pat mga happy kumba ka tanat kamla ban seiso narladi hilamda ka yaine outding sowan kumta mapiru lemda pi yaine hanga kumta kani ka benta na kani ka tin ka jong blai U Jesus Khrist upen pawiladi baulong uding sowan basisya u khot na markatay ki senran ki jong u khot yanga bayepi bangin long ki ba yaine ha uding sowan bulong utrai boble jongi U Jesus Khrist bad hak bay day pagani ka benta ngila ban pai sa ka jingim jongi ka baman lagasngi ngila ban don haki yeng ki sem ki jongi ha ki pelaw yeng ki sem ki jongi ngila ban don yo unu uding so haga pelaw yeng ka jongi bad lada ngin let ban pom ni ka we na kitanat jong utu uding so lada day unu jaj so bat ngin bu ya ka sapo ka khandaw bat ngin i ya ka hadin sitayo bat ngin let bet biang pat ya ka ke ai ka bangila ban siam kanlong ka jingkala na ka benta jong tu ka tanat ka bala pom na tu uding ba ha ka bangila ban yo i bakala ban ring terkhong bat kamla shu ban long ka ding ka ba im ka bala ban penmi ya kisla ki ba jorngam lani ya kiso ki ba bang ki ba snyam Hendoi ka kela ding yap no pat kumong ngani ka tin ka jong U Blei satang ban pendon kam ka tepeding ban tang hendoi ka tanat pat ka badan ka jinges no bat unu ding ba ang bakayo ban kjit ya ki jingdon kam ki jong ka na ka banta kumno bakan la mat pen mi ikisla ki bajerngam bat kumjo ikiso ki babang bat ki basnyam de namar baka don ya kata ka jinges no ka bas kem bat uding ba ka jingim ka jong na jong piru ngila ban ong hagni ka step ko menta ngilong kum ki tanan bat uding ba
udah utrai uba Blei ujonga ujong pi U Jisu Khrist ya ka bang kadon kam yang nga ba je pi bangin long ki ba yaine how new ding so wan ubalong try ba Blei jongi U Jisu Khrist habang yasno au new ding ba ngin yo ban kjit ya ki jing don kam jaga jing im ga jongi la sing i don apre ga jing khuslai la sing i don apre ga jing sheptien la sing i don apre ga jing snow artatin ya ga jing im ga jongi Henry habang i don pat ikata ga jing snow but uni ding so wan belong try ba Blei jongi Jesus Christ ngin yo ban kjit ya ka bor na ya ka bangin la ban ya chaprang ban ya persha ya kita ki jing ki jing tenju ki ba wan ban lin shop ya ka jing im ga jonga bat ka jong pi Henry ka bang sneusi pat kalong ba yo ngin long kum kata katnat kabala pomno kabala ngorno kum ba Jesus Christ ong larangim long kita ki ba seiso yo bangin sa ngorno bad ngis ngautu kum ong menne larang ngorno ingi balarangim don chu ka jingas no ba ding ba abong tribe of the Jesus Christ let sing ngin nam la ban kjit ya ki jing don kam jaga jing im ga jongi haba wan ki jing ki jing chu haba wan ki jing penshoi haba wan ki ki jong ne ka purthai ban le ki jing im ga jongi ngin nam la dalele ban job ye ki namar balai namar ngim don ya ki ka jing yasno ha uni ding ba ubang try bo ble jongi U Jesus Christ namar kata Ka Ktien ga jong Blei lingba jong kani ka wei na ki Ka Ktien ka bawang ngalong leni kata Ka Ktien bawang Ka Ktien pareng I am saying jong Jesus Christ kadai ka ba ukot ya nga ba je pi wang ba mu ulong uding sa wan ba shisha ba magta don kam ya nga ba je pi bangin yaine ha uni uding sa wan da ka binyas no ha u haman laki por haman laki klimat jong ka jing im ka jongi compare ada ka jing im ka long ka ba kumno hande bang yaine ha u ngin long ki ba seiso kam tam nak banta ki parasam la ka jongi ya ba kum ki gisni ni ma chisha yiki jing ha ka bai dei ba ki jing puli ha ka bai bat ka yo kam yo jam na ka banta bangin yo bantrai hande what do jing kermen u tribe of legend Jesus Christ bang yaine hanga pat mga happy kumba katanat kam laban seiso naladihi kumta mapiru lemda piyaine hanga tungin long kita ki kun ki jong Blei ki bakloi ban yaine outright of legend Jesus Christ Blei kurku nyarap ingi ling ba jong ni ka step ai ba ni ka tin ka jong Blei kan long ka bor na penta ka jing im ka jongi banginang la ban long kita ki ba yaine shadu bakut jong ka jing im ka jongi Blei kurku na ka benta ka burom ka jong amen